Kakhan rhetoric unaitung jongka snam syaja praswa sofofra kadi kasi kaman sa kenmau ya ka history jongka balang presbyterian hapo ari kasi bajantia. Made kan kasni bala penbaptis ya kan daban sawian haka balang presbyterian nong saulia. Shispa anyup san snam kila ya ndai ke dak kishin jaka jing lanladi baka jing IT lot kan daban sawian nakam ta ukres. Kirang sa bagan ng pau haduk mentah. Uni ude umot taina bala tay de kibahiye kibasam jong i. Budan hapo kasnang maumulu. Uni ude pat suwe pat ujung tainam ya kabla tay de kerjasang kan tay balang persebitiran maumulu nakam tamat pensakkan mau ya i merat nawan sawian kam tam ya kesni para penbaptis ya i kata kakat retorik unai tung juga senam saja praspa safopra. Uni mod udah na pelau jaka yang mani balang persebitiran maumulu haka baka donru ke skul ya kabla ainam nakam tajong i kan Naban Memorial Secondary School maumulu. Amtangan di sekolah hapo maumulu ni ka dandu ke college kabla tay hapo mission compound Shillong ya kabla tiap kum kan Naban Women's College. Haka khana sepang jongka Naban ina ban mau bah kawin ni ke jengja kapor baka Naban kala ban khano syaiyan da khad ki kimi ki pa ban hadir baki missionary kilawan wa ya kan Naban baka ni phai biang syaiyan missionary laong baki bahia ki basam kila syong ya ka kawin ki kram bat haka kapor ki am ki kram ki senrang bat yang ni kani ka lam kerja senrang bat kani ka senrang kadon harunong joko senang maumlu. Malaysia kata kapor kesnang mamlu kadang don ki lauba ke lausan kadang di kesnang ka barit bat kani ka jakala ding kini kesnang kala khampaji sisya nak kesnang mamlu ding bakalong menta kala don ki football dan ki bekil ti ya inde to kapor kadang di lauba lausan bat kani ka jakala iska babyam ba ka ba kana kalang ki bahi basam makin pendri ya ka bani ta karau yang jakala hadu menta menek fat ka senrang nabat ini ta jakala ka ba ki lainam kani ka ba ki trashnong kata kapor ki tip bagi ka jakala ka ba pendri ya kan nabat. Hang ni dan kedur jongka yang mani jongka balang nong solia le si ya kabala penaptis ya kan Naban ya ka mentala tepat da kawai hadin jong jumai ba jongka senam syajar praspa kendai punyau ka khana jagi sepang i merat Naban sawen ni sokuman sibun ya bengitang le po senam monglu ka bang ite barok ka di ka senam trai jong i merat Naban ma ido nang ni ru bari we ni kilong kemi jongka ni ka senam monglu pada ka joko poro ki we ni ki ne lam balang ni kham tam ya ka lem jong ka sekan thei naman ba merat Naban ke bagi tip idei Kristan berkong era pranking ngente po kari kasi jiti ajongi kendat ni ko aban ya kan semaka jing merat Naban mo i kemudian dia sendo bang mene in batai ni kendat semaka jing i merat Naban ka jino khana jongi welcome tambe ya ka jing ra ge jongi mo pan Kristan makam ta ban budi Jesus Christ dalam mesin kebahas nunggu ya yang supaya well wan haran skiban ya keren banget siapang merat Naban hoy ngati ngadang mission Jakarta ban hal kaya persang bak kata por yung merat Naban genre sutang tu ban ni kijing tip ibang yo yung baki jini tu khana pateng yung baki kot kislah di merat Naban ilong ka khana kabanang ni nasional mamlu ibade naka jaj sawian di katkum ki jingetu khana laong bahaga jinglong khana jong i ki jinglong khana samla jong i ila trang ban buat ya kaniam Kristan kaba lawan raksani do Thomas John habat habaila yoi lese ya ki missionary ki ba wan ki ba lek ban pensung thu e ki brio siapang kata ka jinget hau Jesus Christ iru ila kwa an don hakane ka jinget an priang yang ni ka jinget tenrei haba ila
ya thu hayeng hasam le se ya kata ka jingkwa jong ki ba hayeng hasam ikme ki kenyi ki la bitar ya hakata por ban ki la berngam berset ba imde ban leit ya kendua lande ban ya siambat kita ki missionary namar baki ki lasngo persya ya kata ka jing perkhat ka jong Hindrei kena kabalalong samla hakakarta ila haba ila donya kata ka jing tumu hala dehi lese kala dehi ru ka jing kren ka jong blai leng bau mensep jong blai ban pensai pensu tu i wat la da kila berngam berset hayeng hasam kata Hindrei hakawe gasngi ila mi na la yeng ban leit bat ki missionary ki badon hang te hanong saulia ban nda haba ila leit bat kita ki missionary ki badon hang te hanong saulia ki missionary ila pensa no ye i hang te Hindrei ki kmik pa ki ni nda haba kila yo ya kan ka khubot ila leit but sate hanong saulia bat haba kila poi hakite ki yeng missionary kila yakren bat ki missionary badon hang tu bat kam tam kila khot maka ki dei ban pha no yakan naban maka dei ban wan no salayi kambet akan don hang te bat kim kwa ru bakan priang ya kata ka chingai ke bhau trai jisu ki kumta ale se hakata ka por ka ban ningkong kim ban se ki missionary ban pha no yaka namar kim kwa ban pen ban kan long ka ke baki me ki pa kin ngosi na ni kin le ju bor yaka kumta kila pha no yaka ba kan wan sani se sinong salayi Hindrei kani ka jinglong hapo jongka kaya kita bat kamla shu ban set haladehi bat kumta hakoi ga sngi le se kala leit biang bat hakan ga jingleit ke jongka la wan hakan ga jing kuwa ka jongka la wanda di sipai ya ulai hat un yalam yaka sate sya nong saulia bat nda haba kala don hang tu we pa kila berngam kila berset kila ong ba ka bha ka benta ya pharu nginum Hindrei kanabon kong ngam kwa ya kita baro Hindrei ngakwa tangyo jisu ba ngadio kumta hakata ka jing berngam berset ik pa ka jing dom ka jong kiru Hindrei ka kala yale persya namar ba hakadonut ke jongka kala yo an pediam yo Yesus Kristus kumta kala pediam yo ba kala syong bat ki missionary hang te hanong saulia bat kala san kala don hang tu kat dipor bat nda habaka lasnu thu missionary kila penrung ya ka syaka nyam kresan bat la penbap ke syaka hanong saulia ka khana ka bapla shpang jongkan naban sawen kamkut nang hikot kisla handai sokman ru ban kalyang jongga jesang samla KGP snot sabngi hakan dikisnam ke bradap kala penmi sendan de ka film halor ke jing im jongga di ka syakri ka bakhrau ke jong ublai Mei, yam dan show kamera. Hả? Ngajit yu Giêsu ba la ya Jing ker tu trong ngà ban bên đà
changa shaneng shakli ulo kum uni hangin sham lawa chandu lawa chatem ulok ban yai ne kat ba em ha shi tom baro ba ha kem Pilawan, Piwan Bando, Bali Piyam. Ya tu saya Bali Piyam. kapet na ye Pipen, kisah dia ngah kamera kapkay nga banwan chane kapkay nga banchang school alingin lekin do imam bes. Nabon, pisu tu amenta. Kamlang ka basuk ban bot utra jungi. ngate po kapatay kanila percaya nga hindi nglaray pangsa giting pengkyang baro ki jik tho ki kenapa tengok ki ong bakara long kan hikai mo pina ban piken ma ne pi yo jik tip baka hikai school handle kom sa ai kali hikai school kat kum ka jing tip ba hadien ba kala long kristan kala penbaptis ya ka ban kat kum ka jing yo jing tip ngasung ba kala de banyak tho song kurim te tang bai suman te long ru la khala lo tak lo ten regular le hikai school sila but ki how to mot ba pi te ga te sing te bala mo bu on ya po i mun ba bu la thong to ba ka kha po shela mo kha po shela din no kana ban mo kini ki ba ye ki ba sem ki long ong ki ba yar paten na ka mo kim shong kim sa sho no mo ki let's not show na no ko ya hadien kita ki bahiyen jong i mera na bon long dah kini ki snem ki ba mentate long kim sim song su i ki me mong lo la le song se lo nama le si ha ta ka po ka ba kenyu juma sa thi sa ka sinong ka mi song men chua me lo rem ki yen ki sem ba ko ki la jot la pra bat lawan song sinong sa di sa neng pa in rei kat ka jing ban tip ya ka nong rem hi ka e ngin tip su sa ni sa ne te le se na do ta ka po kita ki bai ye nga sam ki le phem no se se lo le se ki kmi san kita te mat ki khla hang ni hi na ba i khun jong ita kmi san jong me ran na bon ita I ba long sprar kmi mo ba di me ran na bon I te yo mot ba di ai nam hai kmi ba hai kmi san jong I mi i ken jer mai ho kan jema ba hai na bon I ba long pak kmi san ka jong I ita I di doktor Helen kemot na kani ka jing ya thu jong pi ni ka kemot ka ba ong ma cha ka jang khana jang sang lu ba sang lu cha ka dang kham ti chero mo yo ka mong uri ka bomot ni la ban le sing I chuan ta de ni shu ya khen do ba ka ye ka sem no ka no ka la ban ti sepo ka chero mong uri ba ni ka dang yam lap su ya ka nong rim ka na ban ni I khade a khabde ba ka jing long kristan ni ha ka jing so thu jong pi min ta mo I long kristan di si ta kam da ne ka jing persha ni ne sem mo kam ka jing e ka jing mo do ji ka jing long jong ka to ko pa thai ba le ba ki ba ye ba sab ki persha kana mon bakan dia ka kan kristan amar si hak to ka po kanyam kristan kadang long thamai no bat I bri jong I kidang ngai hak ta ka jing ngai ten rai ka pa kidang penlej hak ka kenya ka khriam na dong sa dong te namar kata haba lawan kanyam kristan dang bun hi ki ba persya pat ki ba ong kanyam jong kinong we kim tre pan pria te lada don manu ki ba don hum bata ki jingwat ki don hi ki ye ki sam ki beria le persya mo ban pen si dom ban
ban pendua no ki baru lani ban tat kur tat jat sudah namar balai ba kadang yang rasong hila ka jong ka jingit tendrai kita kipua ti namar kata habaki muat ban lei ban long kristan ka don ka jip sidong ka bajur kam long su ko manginta le se kam ya de su andre bangi perkhat ya to ka puar ti le se kita ki ba thmu ban lei ban long kristan ru kada de sisha ka ba ida yo ya kata ka jing pensai ka ba na ublei hi len ba mensim ublei bakin pediam ya ka jing kristan na marbalai ba ilan ya kita ki jing pensidong ki jing pensajawat hadu bakin dapat kur tak jat lani hadu bakin da aisu ka benta ru re ilan ya kita baru na marbalai ba haka ila yo ya kata ka jing pensai hau mensiam ba Yesus Kristus long sisa unong penim jong ka perthai in re banyak persamba ini kipor ki jongi mentati ngim dadon engkom kita kijing semua persia kijing bad haba laya don manu pamon na yeng ru lada ki kime ki pak mon ru kim khap ye ki ku Te ka bakhat rumah kan ni ka tayo kumba ka second day ke JP assembly ki barang ki penok ka jing rakhi kan ni ka unan sweep kum ka jing kan mau ka nabon ba kam tam ka jing dap sis pa ni san sinam mo ka jing nom persan ki nabon ke ka khubor ka ba kan ka lam ju phit ka man ais kam tam ye ki re kun thai ki sama ka te ba kum ju sapang gitu ki ba kwa ban nom kristana di ki bakan priang jisu ba kum ju ki ba priang jisu ke ka khubor ki dan ba kan ka jing jing em jing i mera nabon haba perkhat ya ka jing long jing em jong i mirat na bon ti bat mentak ladap sis pa nyu pusan snam bat kum ka jing sen contain adu sinat maka assembly barok we kila penbek ngor kila don kan ka jing raki ya ka kila don ya ka women's week women's sunday bat haka jing yo benta haka nikal rukom ban raki ya ka women's week women's sunday ngayu i ba kala kan piu sibun ya ki bentei kumno ban penslur ban yami syakmat namar borbor ki kentei ki long ke ba le ran bi ki long ke bam kim da don kata ka jing sngau ban yami syakmat haki babun rei ki jot angkat tu kan ne bat le se ki susani oh la don ma pi ten rei menta da ka bang yo la ban ya rakhe ya kan ka women's week women's sunday kala penslur sibuan ya ki long kemi ki jongi bakin ya mi syakmat hak ban ya ket ya ba ya ki kam bat kumju ban ya ban ai jing kren ban ai kinu ki jing yaslok la kalong hapo la kabalang ni wat sabar ti namar kata ka kubur ka pangadon ban ai haba imerat na bon ila ladap menta sispa nyu pusan snem ka jing long kristan ka jong i masgo ba ka kubur ka long ba kum ki kentei ka baning kong mi de ban long ki ba len yala di ki ba ai tilun bat ki ba don kata ka jingkit klia na ka benta yeng ka sem na ka benta ka balang bat na ka benta ka jing sakri ya ublai ti yu i ba merat na bon ila len yala di ila ai tilun bat ila le ila pendap ki ba bat ba krautam haka jing im ka jong i ban long ka so nang kong na ki kentei kristan haka ni ka rihasi janti haka jong i pe namar kata idon kam ban buot ya ka nuksa ka jong i ban bang idon kam ru banda berkhat ban pensyong nia syong nong rim ya ka jing im ka jong i bangen la sisya kumnu ban ai tilot kum ai til mai
bat bangin don ru ke jing snotra ya ka kam jing syakri ke jongi bat ban ya mi syakhamat hakinu kinu ki benta ki badon kam na ka benta ka kerteng ke jong trai jisu bat nila ru an nang penia saprang ya ki kam ki jongi bat kham tam e ha ka ban ya lap ya ka gospel jong ke jing pen im syaki we pat ki badon saudong jongi kaban yalap kalong da ka jing im ka jongi mirat na ban ila pla da ka jing im ka jong i bangir win pla da ka jing im ka jongi haka tien hakikam habangi ya shanu kita baro kenong ibasaki ya ka burom ka jong play ka kum ka man ka jong play ni im bat ban saki seki we pat ya kata ka jing pen im ya kata ka jing i ba ka jong play ka ba ula ai ma u shuai Yang kan abon ka bade ba ka jing kan mau jong ka balang Kristen ya ka jing dap sis pa senam ka jing Kristen ka jong ini ngai ba kuma ka diim jing na ba na do ka po badang kana ta do sama ka dong ka long ka ba phla ba hadu ka ni kisngi ka bam taru le sikidang don sibur ki ba phla pa ka jing im ka jong i ba ya ka bangi ki hadu betanyim tip ha mo kam tam ya kata ka taw ka jing ya po jong i ki khun ki ti ba kam ta ter ba kam tam ya ka jing ka ba khadu e ka jong i Tinggi baru kini kicing penjaga jauh belai bah ka brio ka bapala ki iyo ki sa ki bapala kena mangi kumki patang ba dumta yang tip inwa sepangga jing im gejung i ba kam ta e ya kata ka jing lan de gejung i